Ka jingpule na ka kitab Ki Phawar, ka lynnong kaba 31, ka dkhot kaba 10 haduh ba 13, 19 haduh 20, 30 haduh ba 31. Mano ba lah ban shem ïa ka tnga babha? Ka kham kordor ban ïa ki mawlynnai. Ka dohnud u tnga jong ka ka shaniah ha ka, bad yn ym duna ka jingïoh. Ka leh ha u ïa kaba bha, ym ïa kaba sniew. Baroh shi lynter ki sngi jingim jong ka, ka wad ïa u saiwul bad u kynphat. Bad ka trei da ki kti kiba smat. Ka buh ïa la ki kti ha u dieng kyllaiñ ksai, bad ki kti jong ka ki bat ïa ka jingthir ksai. Ka plied ïa la ka kti sha kiba duk, bad ka kner ïa la ki kti sha kiba kyrduh. Ka jingphuh tur ka long kaba shet shukor, bad ka jingbhabriew kaba tlor kloi. Hynrei ïa ka kynthei kaba tieng burom ïa U Trai dei ban ïaroh. To ai ha ka ïa ka bainong jong ki jingtrei jong ka, bad ïeh ki kam jong ka kin ïaroh ïa ka ha ki khyrdop. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 128. Suk kita baroh kiba tieng burom ïa U Trai. Suk kita baroh kiba tieng burom ïa U Trai, bad kiba ïaid ha ki lynti jong u. Da ka jingtrei ki kti jong phi phin sa ïoh bam, phin sa suk bad phin sa manbha. Suk kita baroh kiba tieng burom ïa U Trai. Ka tnga jong phi kan long kum u dieng waiñ ba sei soh hapdeng ka ïing jong phi. Ki khun jong phi kum ki seilung u dieng olib sawdong ka miej jong phi. Suk kita baroh kiba tieng burom ïa U Trai. Shisha, yn sa kyrkhu kumne ïa u briew ba tieng burom ïa U Trai. To U Trai un kyrkhu ïa phi na Sion. To phin ïohi ba ka Jerusalem ka manbha shi lynter ki sngi jingim jong phi. Suk kita baroh kiba tieng burom ïa U Trai. Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Thessalonika, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 6. Shaphang ki por bad ki aïom, ko para, phim da donkam ban don kano kano ka jingthoh sha phi. Namar phi hi phi tip bha ba ka sngi jong U Trai kan wan kum u nongtuh mynmiet. Thik hamar ba ki briew ki ong, ka suk ka saiñ bad ka shngaiñdu, ka jingjot ba kynsai kynsai kan wan ngat halor jong ki. Kumba wan ka jingsuh kha ha ka kynthei kaba armet, bad yn ym lah lait satia. Hynrei phim long ha ka jingdum, ko para, ba kata ka sngi kan pyndik ïa phi kum u nongtuh. Naba phi baroh phi long ki khun jong ka jingshai bad ki khun jong ka mynsngi. Ngim dei ki jong ka miet lane jong ka jingdum. Namar kata to ngin ym ïohthiah kumba leh kiwei, hynrei to ngin peit ngor bad ngin leh tip briew. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 25, ka dkhot kaba 14 haduh ba 30. U Jisu u la ïathuh ïa kane ka pharshi ha ki synran jong u. U briew ba mih ban leit jingleit u la khot ïa la ki shakri bad u la pynkhamti ha ki ïa ka spah ka hajar jong u. Ha uwei u la ai 5 talent, ha uwei pat 2 talent, sa uwei pat 1 talent u la ai, ha uwei pat, ha uwei pa uwei katkum ka jinglah bor jong u. Nangta u la leit noh. Uta uba la ïoh 5 talent u la leit shisyndon bad u la khaïi da kita, bad u la ïohnong sa 5 talent. Kumjuh ruh uta uba ïoh 2 talent u la ïohnong sa 2 talent. Hynrei uta uba la ïoh 1 talent u la leit bad u la tieh ka thliew ha ka khyndew bad u la buhrieh ïa ka pisa jong u kynrad jong u. Slem hadien u kynrad jong kita ki shakri u la wan phai bad u la ïakheiñ ïadiah bad ki. Te uta uba la ïoh 5 talent u la wan bad u la wanrah sa 5 talent, u ong, Ko kynrad, phi la ai ïa nga 5 talent, peit, nga la kamai sa 5 talent. U kynrad jong u u la ong ha u, Shabas, ko shakri ba smat bad ba lah ban shaniah. Phi la long uba lah ban shaniah ha ki kam kiba rit. Kumta ngan pynkhamti ha phi ïa ka kam ki jam kiba khraw. Ale rung sha ka jingkmen jong u kynrad jong phi. Te uta ruh uba la ïoh 2 talent u la wan bad u la ong, Ko kynrad, phi la ai ïa nga 2 talent, peit, nga la kamai sa 2 talent. Kynrad jong u u la ong ha u, Shabas, ko shakri ba smat bad ba lah ban shaniah. Phi la long uba lah ban shaniah ha ki kam kiba rit. Kumta ngan pynkhamti ha phi ïa ki kam ki jam kiba khraw. Ale rung sha ka jingkmen jong u kynrad jong phi. Uta ruh uba la ïoh 1 talent u la wan bad u ong, Ko kynrad, nga tip ba phi long u briew uba pyrkhing, phi ot na kaba phim shym la thung, bad phi lum na kaba phim shym la pieh. Kumta nga la sheptieng bad nga la leit buhrieh ïa ka talent jong phi hapoh khyndew. Te to shim ïa kaba dei ka jong phi. Hynrei u kynrad jong u u la ong ha u, Phi u shakri bymman bad ba jaipdeh. Phi la tip ba nga ot na kaba ngam shym thung bad nga lum na kaba ngam shym la pieh. Te phi la dei ban buh ïa ka pisa jong nga bad ki nongai sut, bad ngan jin da la ïoh bad sut bad trai ynda nga la wan phai. Te mynta to knieh noh na u ïa ka talent bad ai ïa ka ha uto uba don 10 talent, naba ha uta uba don yn dang ai shuh shuh bad yn sa pahuh pahai. Hynrei na uta u bym don, wat ïa kaba u don yn knieh noh. Ïa une u shakri bym larkam pat to shop noh shabar ha ka jingdum, hangta haba yn don ka jinglynñiar bad ka jingkyrïat bniat. Ka Gospel jong U Trai.